Kumba ki pajba kelaju ekran nakapor syakapor bat ki belajukan toru. Balada lek ki breu badan nakapor lane ki breu ka any. Bunsin ka any kam jutrekam. Henry la dalek bakla ki riu pajba lane ki rit kiria ka any katrekam kloi. Kawe ne kini ki mat kade halor ki kandon nya kali. Kam tam ki arsyaka ki bom syamla pong ki helmet. Ha ka balaju sakhi ba ki pulit nyai kali ki jubat bar ki dangkuna. Henry ka bas ngolong opat kalong. Ba kumnoi ki breu jong ka any kam tam ki pulit. Ki bom shimla pongi ki helmet ka an kam shimla trikam. Hakas ngi baar ka arpoi tarik jamang arjar posau. Kawe kadur ki ane ka video balai uring dur. Lasaki ba arngut ki pulit bakan thup u pulit chanrang bat pulit kan thei ki ba syong hak arsyaka kim shimla pong helmet. Herai ki lai sahu kat bamuan hak surok ba. Kat kung ka video balapa ada kiriu paj ba. Lai thu ba kane ka jing uring dur ki arngut ki pulit ki bom shimla pong helmet. Kade hanong po Riboi district. Lai thuru baki pulit pinyai kali ki itang krenyik tiki pulit herai kim shimla le AA. Kajing kali ke bami menta kalong bayu katanat pulit pinyai kali kan le ila ki jong ki breu habalap bakim bu di kikandon jong ka any. Hato ka any balabu kan trekam tanghi urit uria ne kan trekam solansar ya baru alang.